Hadin ke jingwat bnia RTI halor ke jing betingka jong ke district council hadu khat ar klur san pholak na benta banthau ya ke building jong ke traditional and cultural center ha umyam jingking kaseng HNYF East Khasi Hills district kalalap bahadu menta ya ke pisa ladap pelat hadu kendai klur lai poh nyolak ha ke phase 1 la pelat kumbah nyau klur san pholak na ke ne ke nyau klur ladap ban siu sho contractor Hendrai karba hadu menta pat kini ki building kila shusa kot klempat pendap Hakajing le jurep bala penlong menta kasing ke khnyo trek ule ber la lap baki building bala dap thau ke shusop phlang bat la tap da kinyut la shamru baka surok ban poi shakane ke jaka kam dei ke babha bat Hendrai kat kum ka RTI district council kala pen pau bakala dap mang pisa hadu laiklur na ka benta men pen bha ya kene ke surok na kaliang u president kaseng u ba bless dekar Ulaong baka district council kamla wat ban aju bab halor ke resolution jong ke EC ban shimrai halor ke jing pentrai yakane ke pisa khat arklur san pholang u president ulabu jingkli ru babale ki wan ban thau yakane ke building shani showa umyam ka bolong tangkom ke jing red kai ke pisa shani karba ki baduk ki besuk kinang jinjar sho Ulaong bakane ke jingle jong ke district council ka dei tang na ke benta ka bha paramaki bat ke pisa kala shulet ai shakapla jong no re jong no Kaliang jingi kasang HNIF East Khasi Hills ni dan hang ni po umyam po lentirim bat kai ka bang iwan hang ni kalong mentaras ni lembaga jinglap jungi lembaga RTI ka bangi lap lembaga ni ka RTI ka dei halor kani construction jongka Khasi Hills mo jongka district council kaba poi hadu khat arkulur kai ga bangi kwa man gran changni sha fiki media pat sik pat ba ka jingpan RTI jungi kalong banlap nakong kaba gawai ka point ka ban kong ikli ya gani khat arkulur hatu ka district council kalarai da ka isi kata ga di bangi fast ka bangi ikli ya khatar klur kani ka snai kani ka traditional le hang ni hapon tirem khatar klur ngi lakli ka pon ka ban kong kolong ni kli na ka district council ni pan ya ka chupan sai halor hato bala rain em da ka isi bat pon ka ban kong ni khamyo ka jupa ka ba ka ke di suru kamla ro ban ai ya ka ta ka jupa halor kata ka bangi ngi lapan ka ba ngi kli ya ka halor kani ka khat arkulur halor kani ka project ka bangi kali na ka district council hato kala ain la kala advertise na mi ka work order bari ka taru ngim khamla ban jubab ka balai rung la kali bang lembaga RTI kani ka baga district council ka snai kani ka traditional hangni hapo umyam hangni po lentirem ni kaliru lembaga RTI hato kani ka jaka ka di ka jongo kadai baga shuwai ne kadai ka jongkaru ya ka taru khamyo jubab Ring isong thu shai hang ne ba ka district council khamla ban jubab kat kum ka jingpan jungi na ta ka daw ngi ban si kum ka sang ngi wan menta ka sngi ban her ban jurip ya ka jaka bat ka jing jurip jungi hang ne ngi kwa keng ban ya pet ban nu jor ya kata ka pisah khat arklur bat ka kam ka ba la sanction da ka district council ka ba sosi ka lang ba phi ki media phi tip phi ki media phi i upat ba arong akwa man ong shai hang ne udi ban tip ban i namar bayakiru la pensyong balajit di kapat ba khat arkulur ya ka surak nado nang tay la sanction laiklur kat kung RTI bangilap laiklur ya ka surak ya ka pisa badai ka surak laiklur la dapsay habang ikli ya gani ka surak ru ngimyo ay ka jubab ka basay kadai ka repairing ne kadai ka ba kumno ngimyo ti laiklur ya katay ka surak phi philawan man tanang tay philai igi phi ipet ang tom dai kadai tang ka repairing hato nga kwa man ong sai siya ka district council mo kwa man kan sai siya ka laiklur ladak tang da ka jingpet bi jongiru bangi padai kita engineer ngim padai kita kontraktor padai ka expert ngimla man priang ban ngimla man ngait dalile do repairing philai lembaga social media philawan nang tay ban ngi philaring gitu baik kum repair kum no siang tang di mau lu mala la shuyo be karong like lur kataru ya ganiru la trade une uredeka enterprise
Kapisa barok khot ka bang ilalap hang ni na kata khat ar klur ladap sei khandai klur lai phunyo lak ta sumuddor mafi ini guest house ba idan shotali hang ni guest house pila I ka swimming pool hang to baret pila TV building le bata tangkas shule tang da narat khan patap ai ren to khandai klur shukhan nga shukhan bu khan be la sanlak ka wai kani ka guest house hang ni ro sanlak te san sin shiphauru kanang dai tang san pholak tang ni guest house to swimming pool su kan bi ka pi kanom noro ta su kan ta shiphaulak ang ta dong poi tang ro pholak ka surak ngo ka manong fi so si sen ba laiklor hato phila man ngai laiklor ya kata ka surak ka KHDC ka pani hak RTI bakala pelot laiklor kata ka surak ka manong fi kata ida do por harang kala don lupa kata ka surak lai kata ka ba mentah ka mga iba uni ko bala pelot ya kan laiklor kalong kalong shutap miao kabangim la man nget bangim la man pidana kali jengim kasang bat ka bakham sunguleng kalong ba ka jing tray ya kan ni project hane khatar klur ka jing sai pisah ka ngwa jing lap tungi ngakwa man ni karan shay fiang ni judon em kan no department ka ban ai ya kata ka running bill kala abin dai hadian lai banai ni adan hadian henru banai re ka basunguleng hang ni phin iba haka arfunyo tray ku banai bak khendai arhajar khat khendai lasai ka pisah san pholak tang hatun ka hadin ka tu kan isngi arfo tarik biang banai besipau lasai ka bisa live honak badang khat sau tarik banai ba khatwai arjar khat khandai lasai ka bisa siklor san pholak nagini kontraktor kai kata ka department kabala ban ai kontraktor tang daki hapo si banai daki klor banai ka bisa dan sibon ki batrai kontrak hagi fair ki office ki department kinda yo bill ru hak si sunam ke laban tang arsin ni sisen hang ni hapo tang dari ki banai te lasai sikilor san pholak bat hagani biang ni biang lai hotere ko banai fra arjar khat fra kila sei biang ke pisah sikilor lai pholak hak ar hotere ko banai ban riu arjar khat fra ru kila sei hang ni nyo pholak hak lai tere ko banai basan ni lapat berarti ai bagi kila sei ke pisah sikilor san pholak kapa hang ni sung tho shai ai ta kontraktor batrai hang ni wan man ta hang ni ru umdan ubreu umdan merat umdan ni ai pisui begini ki guest house ki khang umdan wei nong trai ru umdan u kontraktor hang ni ring akwa man kren shai shaba uni usnam arfolai yakini ki bre ki bapai ba la jete la bu ang tai pot khat ar kelur lada idon ni ka jabi ngangai bagim de ki bre umdan jabi ki badan ni ka jabi ki tai ban kamai ki batrem ban pelan ru ngatip yude ki babet khat ar kelur balai fi pensop ai ki pisah ni balai fi msna de ki yang ki baduk balai fi msna de ki school ki baduk kidang bun ki jaka juga district council kum sopok hana para 60 ki bordat ya balai msna sato mana banwan shane san henry waji banda wat daga kaliru umdan mana banwan shane mar ngitep bagan ga jaka ga mama kalen tirim mo umdan banut san henry waji umdan banut show mana banwan na don tay sini kisna gini traditional baga kwa man kan shai bangi kum kasang lembaga ni ka RTI ngilalap hang ni shai baga pisa menta ka basa kilasay barok pisa total ka bakila say ka pisa kalong kandai kilor life hunyo lak bat ka balance ng pisa nakakhat kilor ka sa stang lai kilor khat lai lak kandai kilor ladap say ka pisa to muddon mo fiing niya dan hi mano ban ai ya ka pisa ka padap ka kam ne nga kwa manong bagani ka pisa ka lek sa plato no rejong ne yo bagani ka pisa phi yang election na bagani ka pisa niyo kadai kepisah pitit kulai po district council nama district council kadai kawam june judan party judan utau badan ubri badan nongrem bosong hantai ha ka basngusi ka bangi ina ka por sa ka por ya ka district council judan kata ka banyak keren nama ta ka dawba jong jaj menriu judan kata ba kini keren nama ta man thawi ki rule ki an man ya dai ka jaj menriu rai ka basngusi man balong isi keren bitang ka pisah do la kata ka pisah ka bi keren ki isi wa ki panan kam hok pa bar hot rai filap sai hang ni mentakan bakata khat ar kelur khandai kelur live hunyo lak ladap say sabishar ma phi pa ba sa bishar ma phi ki social media bat nakaliang jungi kasang nginum song thai
Kani ka di kasin ka ban ningkong ka bangiwan hang ni dalang khmat ban jurip rengkat nambaki RTI ngiklem keren ya ka ba sabar ka bangimtip ngitip ngilap nambaki RTI ka ba kham sosi nga kwa mantip syai ba uni ure baka Rodeka Enterprise ngamtip manu kertang Rodeka Enterprise la ban di kharu hatu ka disong sel da di khar ka dan hok se banai kam kontrak ne ban aisu khar labuk nang ek schedule labuk nang ek district council namta do usnam jungi Nimpat kwa man keno ringin yai budde nyu niru. Tinagaliang jungi kum kasang menta kasngihi. Banang ni shikmat nginyat pat sagoi ka step. Kata kat baka day lantingi, laka day CBI, laka day PIL, laka day kat nuro ginyat shikmat. Marngim kwa baka pisa khat ar klur hang ni. Lada khat ar klur ki don khat ar ngot ki IM hang tay, balay maay gitu pisa baki pun kampok e constituency juki. Don shibun ki badok don shibun ki badon kami ki ba school don shibun ki ba tre sajang nong don shibun ki constituency juki ki ba mat gajing e. Balay te wan berat chani. Aku amat nong syai baka ni kala ban don ke ka ba sulundap. Ka bala man sulong tang ka bangi supen iki kam. Mo bangi la pelut hang ta. Man pen yat ya kani kepisahan regi babun ngim pediang dan leleru na yang sang nginum pediang khat arkur nginum ngai ngin ya syaka wei pat ka label syaka wei ka step la daga dai hakadu dugan tiru na kalyang jungi jung kasang ngilapen kre banya daga dai shanuru tama nakwa man kan syai baka hok bat ka jing shisha kan sapau ban nakwa man nong sang jisen bo pet ba nong sok snong jungi haga jela jungi nga dakwa man kentu yaki bakin dap Yoi lembaga ni ke social media ka bangi don hang ni mata bakin bishar kan bakin petgen hatu kita ke bapilajit yaki habaki wan jakpi tanghak sisin san snem aku apa nang fi oda kan ni ka pisa ki de fi bu ya ka district council nam ta ka dawa jo ka jat benrio sik shedil kamut banyada banong try ya ka dal ya khndo ka syap ring nakaliang jungi masngo ba kaliang junga aku ba ka district council nam don syur ka bahai Namarang imidon jing mentoy namar kasulong tangka kam ya kamay spa kasulong tangka kam ka ba syua ay trading license Umjudan kano bakan snai ki an man pas ki an baneda karpang yang i bagajat gan rio ti lembah ini kentin lembah ini ko patay ko bor ka bang keren si district council bat sikipat ba bagin bishar ba QE kani kumi kasang bangi don hang ni bangi wan manta kasngi ni khaman na manta ka jing mentoy jing simat ni wan na manta bangi sngokhia ya ka pisa ya ka hok ka jong pat ba yung nong sok nong jong gari ba ka jaj meriu barok wei ba udi ban tip chai ba shano ka hok jong ki shano ka ba ka ba pat ba udi ban hok shano gini ginong nong wikmat ki bala jit pat ba shano gi ponon kam tang gini kentin flesh bon